Uba Prestun Tinsau Menteri Rang Ba Bandrap ka Sarkar Jilla hadian ka review meeting kabla long ka sibar menta kateo uyai kerpat ikibriu ka Jilla Meghalaya ban shimkhia ka ni ka jele pressure ka klamjing pang COVID-19 ula pente bahado ka ni ka singi kata ka sautari ubnai jamang kidan ars pangot kibriu ki badan haki hospital baper ban nakini shispa praphongot kidan haki jing ai oxygen ngila review ya ka jingdon jong ka oxygen ru apo ki hospital kalong ha private lani ki government hospital kum malong hadu menta kadang biang nadong shadong dena kata ngong pi kat pengidang la ngie penbiang bat ha ju ko pot baling ibu ka containment measures ru kolong bangim kwa ba kine ki positive cases gin yai keu na ka we kasni sya ka we pat kasni but kumbalong menta kibadon hapo hospital kipoi komba ars pa ngutam haduk menta kasni komba ars pa ngutam kibadon hapo hospital dinang tam de tangata shispa prapotam kibadon hapo ko oxygen shispa prapotam kibadon hapo ko oxygen tinakat kadaw ka ka bangakwa ban ong nakabenta kinong snong joge jalami gala jongi Sengau bahashim kia ya kani namar kani kaji spread uni virus kalong kabashir kai hadu kata-kata bat pimdei ban yelakai sengau bah burom ya ka kaji betha nakaliang jog sorkar bat kabangi kerpat jur menta kum ginale mensiap sedem haw arajar artho dakaji kelang bat ki borsnong ki borthau ki sunjuk ginong sensyar snong nang ta ki komiti jong ki borsnong apok jelam jong ka we dong we pong we urang basnong ngiet tre kamlang baro mentana kalian sokar di kerpat juru ba ki borsnong ki bortau apok jelam jong we pong we urang basnong hapo ka jelam kala jongi bakin sgobha ban ya tre shitom lang bat ke sorkar knang ba nginlang ya kabat penhiat ya ke jingdon kini ki positive cases kabanang kiu na kawai kaski sya kawai pat kaski ulong ru bakam de ka sarkar ka banchap egane ka khlam hindre ga de ka benta jong wei po wei nong shong shnong ka jilla ban shime ka jingket khli ban job yaka tang kawai ka bangila ban job yaw neu knyang jingpang bat kata kalong mdei ka sarkar ka bala ban job yaw neu knyang jingpang re iwei imen sim ba koridor ibasa aga jela megala day ban ya trelang bat ru day ban boot perking ya kitu ki kendon ki bakal sarkar kalabtha na kapor sya kapor ladengila ban le kumta kumbang pi na comment scam ba ka jing spread ke ji sapriang uni virus kanem kata hadu kata-kata